Hulay PWPW Priang Subhai P Siya ka nag-amen Faithful and True Channel Siya ka Catechism Series Tagasngi ngipiteng ya kabangi sange marsiteng ya ka kelas Catechism kelas kebaladep kumno nginget hai kijing maya jong kijing nget kata ka topik keba ngila sedang kada kelas baladep parmenta ka pabut kalong ka peteng kedai syapang ka jinglong jong u Kristan uba shisha ngan sedang dukum ni we uba Gilbert ulai syak kena ba usule menle uba matla udai unong tok ule menle matla ubreu ubalajia ba yait lenti nakata kajaka ba udon ulah kini ya kata ka yit khamat yong na une Gilbert uba madla bar ulah penpat ya kata ka yit khamat yong lengkat lengkai luong dirty liar Henry hadin ka kami jong u kala ong hooi ukun jonga ulong ubamatla yaki khamat jong u kala syak thang hakapor ba tang sudep kaya u habala bu ya u hapok ka jinbu yaki kunlung ban pensait ki ong ka incubator masendep kaya kunlung patla ing ki khamat joita kunlung na kata jing syak pensait ya kene ke jing jia la thoru hakwe ka magazine jong kari India hato kane ke jing jia kane kapan ken mau na em ya pi ya nga ya ka wei pat ke jing jia ya ka bala ya thu hagi gospel terangim ken mau dingin pule ya kane ke jing jia ka bala jia ha gospel na ka gospel kat kum ya anis nong ka ba khandai min puli shoi de khot iwe hedu khandai kat pau jisu dang yai ula yu I ya we breu bala khamat lak kisendran jong u kila kili ya u ko kendran ko nong hikai ki pop jong no ke bala pen khamat la ya u ka pop jong u hi ne jong ki kimi ki pa jong u jisu la jubam om dei na ka daw ki pop jong u ne jong ki kimi ki pa jong u matla kenang ban pen I ya ka bor u blei ha u ngadei ban yai trei ya ki kam jong uta u bala pha ya nga kat ba dang don ka sngi ka miet ka nang wan haba om don bala ban trei kat ba ngadang don ha ka pertei ngalong ka jing sai jong ka pertei anda ula ong ya kane u jisu ula bia ha khandau bat ula pelong kti anda kata ka umbia ula ta ya kata ka kti ha ki khmat uta ubreu bat ula ong ha u kelait beta yala ka khmat ha ka pung silwam kene ka kerteng kamut bala pha kum tau tau breu ula leit ula sait yala ka khmat ula wan pai bat ula yo I ki para marjan jong u bat ki breu ki bala ju yo I ba ukrong baro sikata kila kili om dei mo une breu u bala ju shong krong don ki bala ong u dei ken hande ki we pat kila ong em dei usyu I kum ma u kum ta uta ubreu dala de ula ong dei mangaken tekene ke de ke we ke benta ke paar ki dikhat
khat lai du khat niau ngan pule kilayalam sa ki parisi ya uta ubalamat la kasingi bo jisu ula kle ya kata ka kti bat ula penpej iki khmat uta ubriu kalalong ka sapat kumta ki parisi kila kili ya u kumno u yo ibiang ula tu haki ula ta iki khmat junga nda ka kti ngala peta ya la ka khmat padwanta ngala ban yo i kato kane ngut ki parisi kila ong utau bri ubale yakane umla ban long nau blei namarba umrake yakasapat ki weipat ki ya ong kumno ken unong pop ula ban pen i kidak kisin kat kine hang taladon ke jinga paj hapdeng jongki kumta ki parisi kila kilibiang ya utau breu kumno piong ba ulapan pej yaki khmat jong pi to pisngo kumno isa phang jong u ulong unang tu lupa ula jupa nang tangin pulesa dekat lai pusan had lai pupra uji sula ya sngo pa kila shop ya u syapar ulalap ya u bat ula ong pinget hau kunu breu utau breu la jubab ya tu se yanga udei uei ko kenran tabangan dup nget hau ujisu ula ong hau pila dayo iya u wat udei uta ubakren hapi menta nganget ko trai utau breu ula ong bat ula dem krup akmat ujisu apa ngipet yakane ka jing pule chipang por ngipet yakane jing chia hang ni ke ki bang yu i yakane jing chia ya uno matla badu tu matla badang su ong mene bertemu Gilbert hang ni i baki parisi kilalet syaki kimi ki pa jong utu matla ya kiba kitu kimi kikpa nda kila lek per kila kili kikmi kikpa jong u kila jupa ngitip bau de khun jongi bat ngitip bala khamar la ya u bat katokan ngut kibriu kila jupa hato la yu inem hato utok hato usulek menlek ba ulai yo i makini kim siam langet ya une ubreu hakan ke gospel kim siam layo ban kini ya kayit khmat yong ba untuk penpai Henry ke bagi lele ya u kila insult ya u bat kila ong ya u ubathok ubay syukor mo upat nakabanta jong u ulad don kam ya kajing slur ban ong ba ulalong ubalamat la ada sisa ya uba maki menchua kele yu i bo ulong kumta pat mentapat ulayo i kan jendralong ya u kuba kamsuk ban chutok pat ong ngamdei utu uju ubriu ya uba piliyo i menchua Henry uladon yakene kijing silur ban ong ba udei ma u utu ubriu ubalamatla bat yak ban yatu yak ke ba ujisu ulale ya u tihang tu nilai asngau kila shop ya u shabar hang ni yu i ba ulala ban yu i ya kabom la ban yu i kadai namar jong ke jing silur ke jong u ba ulala ban ya kendu sisa ya ujisu namar haba ujisu ula ya sngau ba kila shop ya u shabar
ulah Shem ya bat ulah ong. Pinget hau kun ubreu bat ulah jubam. Ya tu saya nga udai uai ko kenrat kumta bangudup nget hau. Baru Jisu ulah jubab kumno. Pila dayo iya bat udai uta ubakren hapi mentah. Baru ni ubreu bamat lak mansua ulah jubam. Nganget ko try. Nganget ko try. Ki kemat jong kemet jong lapan pilih ya ka. Banju ya ka pertai. Tau Jisu. Mentah ki kemat jong kadonut jong kamen sim ki jong Ki taru ki lapli. Syak kata ka pertai ke bom la banju Lane ngila ban ong. Syak ki jing maya jong ke jinget. Ula ya Jisu. Ya kaba kiwei kibala perkat bakila Henry Kim Siam la ya Jisu. Hato kene kamdei kaba jujia bun sin hangi. Ngi perkat bangi tip bun ki. Henry ya kata ka pertai ke bangimla ban ki kemat jungi. Kam don kajing don kam ne kajing long kong san nak kapantai jungi. Lese utu breu ulala sengutu mensua. Haba uladang madla. Ba kadon kata kapertai ke pomla ban Mentaba ulala ban ki kemat jeng kemet jeng sengutu ba kapertai ke ba kong san tam kadai kata keba ngimla ban ya ka. Dai nak ni kadau ulah la ban ong. Ko try nganget. Kane nganget ko try. Man la iwei pa iwei nangi ngila ban geli ya lade. Haduk katno ka jeliu ka jinget jonga hau Chris. Lesing ngila ban thok ya ka story jong ke jing im la jong. Lada jenada bangala im hakapor jong Jisu ha ri Palestine. Pidang syudap yo sngau. Bau Jisu la pun kuat yu wei breu uba matla bala kamatla. Lese pila ban mudur. Bapin tho kai city syau. Dah kebapen pau ya kat keba kalawan syakat onut jong pi. Hadin bapila benar sapang kajing penkot yau tu breu. Hato ngilong ki breu ki maban lah kaman sim. Udon uwei naki parlok. Yaki ba udon uwei ubreu belai tu boong nga laju yarok yau. Henry ubah menta ulah kelalong ujing ma ya ke position jonga wong nu breu. Ulang ubah kemen, ban ngong ulang uklaun ubah danda. Ukuren haki pajba, hakmat juga pajba ulak ban keren paha. Ban ngong ui ba ulang ubah, pin ba ulang ubah. He make a show of himself. Perengkiong. Wala kata aku ikasngi. Yaitu kanau nuwe breu. Ni jiar kat bangia trei lang. Bat ngayi ya kajing long bau unya jan bat nga. Natang asngu tu
ba ngamatla hakabang pet yau bagat ngamtip kumno kene kala banlong ulong no priu be tu ya kene kana hagwe pergi ketien jenlada ngala nyau yelade banlong ubakam halor banyak kiwei ngaklalong ubamatla hakajing long mensi nang tahu no priu ya tu biang hakwe pat kesini laya kendu ya kawai ke accident but la sitom jur let's say wong pin sa ngau du jingkermen pat pin jin dala ong balai kani kala jia yanga pimla ban yui pakata ka jing sitom ku jong pi kanam la ban jia kam don ka dau ladai kum hakata ka jing jiaru kumbat ngilong ki pamatla hakajing long mensim haba ekren sepang kajing angnot jong kadonot lene naduk kadonot kani kalong kajin ai jong kajinget ya ka bangi layok pediang ha ka baptisma ka ple ya ki khmat bahapo jongi sya ka perthei ka bangimla ban yu da ki khmat priu watla kata kamlong kamdalong ka baton kam yangi hakapor bagi pediang ya baptisma ba mangi iwei pa iwei ba ngin itu ya u jisu kum u nong pen im ba marwei u jongi namar ba bun na preng jongi ngila yo baptisma haba ngidang long ki khendung bun ena ki por kadai hai ki jingjia ki ba kerpang jong ki jing im ka jongi haba u jisu ulale ke ba kerpang nak pentai jongi ba ni sem ya ka jinget jongi hi hau kane kadai kejing kaang lene kejing angnut na kadonut man kapor bangi yui lene bangi lakban yui ya ka perthei ke bam lakban i da kikmat briu ngila ru ban ong rengkar ba tu ubreu ubala kamar la hakan de gospel watla ngalam matla ri menta ngalayoi kum kanuksa haba pia kendu ya ubreu wadon hakijing lene uba don hakijing sitom bat piu ya ukris hau pia don ya kajing ya kendu accident bat pila sitom jur bat piu ya ukris ubah sitom ringkat bat pi kane gede jing yu kajing angnot ya ukris naduk kadonot balai ngidei ban ngai ha kini ki jing maya jong ki jinget ki briu ki penget ha ki jing maya jong ki jinget ta ka ki bu ya ka jing shania ka pas kem jong ki ha u play ki im ki ya ki yang bat ki le kum ki tu ki briu ki bom kentai ban trei sitom ban yale ban sngotu Henry ki bomlong ki pakloi ban keino lene ban ino no ya kino ki balong ki dau jing pentut bat jing penwit ya man la ki jing maya mentala ki briu ki sem jing ban don ya ki jing kedai tek namar ba kila penlut ya kabun kapor ke jongki ban wat lat nak kapenta ki jing ki jongki dalade bat bun sin ba kila la ban job hakaba ki sensyar bat ki wat lat hi dalade halor kita ki jing jongki kene kedai ka wei na ki dau balai ki briu
ki sem jinge ban priang ya ka jing don jong ki jing maya ha ka jili jong ke jinge wat la kata nakabanta kitu ki banget hau blai om don kam jing batai yaki herei nakabanta kitu ki banget hau blai om la bandon ka jing batai nakabanta jongki ong ujon lafarge u ringet upasisha utip ba unumla ban sngau thu pura ya ka jing maya ka jong play kam day na ka jing don ya ka ni ka jing trang ban utip ya kita ki jing sisha kiba u kristan un ai ya ka jing menjur jong u le ni jongka ha ki jing maya jong ki jinget walada kilong ki bomla ban sngau thu lada ki priang ya kini ki jing maya kadai tik tang halor kanong rim jong ka tin ka jong play kitu ki bom priang ya ka bor ka ikhtiar jong ka balang ha kini ki penta jong ka thmei jinget kim don daw ban nget ha ka ba lene ha ka e ka ba ka gospel ka ong kum kan kusa habaya dei shapang ka yucharis ka jingdon ba sisai jong ukris ha ka yucharis ha ka jing yo i ya ukpu bat ka wan ka dei nakapanta ki katolik ka dogma jong ki jinget kumut ki jing sisa thamei jinget badon ki jing sisa bat ka badei ban nget namar kum kata ka jing batai ba ka balang ka penlong halor ka ktin ke jong utrai kane kadai ka met junga kane kalong ka snam junga ka bangi siam ka gospel kat ku Matius lonong ka ba arpun riu kat arpun riu bat arpupra lada ki priang ya kane ke jing batai kamut ba kin om le ai ban persyang ban sngothu yaka kene kedai ka ba u Agustin bolalong u bishop bat u doktor jong kebalang u laong ka jing sngothu kadai ka buskit dan ka bainong jong ke jinget namar kata wat ban sngothu kenang ba pindup nget handrai nget kenang ba pindup la ban sngothu hadin bangi la pediang ba kalong kaba julong barabor ba omla ban sngothu ya ki jing maya jong ki jinget hakor kom ka pecanai bat da ka ba ai ya ka jing menjur yaki halor ka bor ka ikhtiar jong ka ktin ka jong play ki kristan ki laban nang persyang ban sngothu kat ka ba kila la ka bor sngothu jong ki kitiba lada ublay uyathu ya ki bari jong ka jing im ka jong u haki kadai namar ba ukwa ba ya kini ki jing maya kin long kin lan kin kelalong ka jing ba men sim nakabanta ka men sim jong ki kumta ki dei ban sim ya kapor ban puson halor jong ki bat ban duryap halor jong ki baro ki jing maya bau blay ulapan pau hangi kilong ki dur kemat baper jong uwei umau lenai lene ujin deng mau lenai
ha kajing sebun berkajing jamnut bom jukut bat ha ka jing it ka jong u yangi kaskor kamla ban tu ya ki jing sawa ki palong jangai palat nakapa kaskor kala ban tu ya kata ki jing sawa Henry wala kataru ya kita ki jing sawa ki palong sejangai ba kita kidon kane kalong ru ke pasisya sapang kabor berkat bertai kidon kita kebor jing berkat ke jing perdan ke san berkat kapalong kampelat ya kapa kabor berkat juk briu jongi kalaban kot patkum kata kabor berkat kapastat kapapro katon dikini kidei kita kibalong kijing maya jong kijing yat ya kiba ngi kibru ngimla ban sengutu Henry ya kiba mangi ngila ban priang padahal ngi priang ya kita kiba dei kijing maya jong kijing yat katakan long kebabahan ka pantai jongi hoi ngila ban niwat bangin dula ban sengutu ngila ban sengutu katokan ne ada kabor jumble ka ayangi kata kabor ban sengutu kene di catechism series kepada sepang kini kijing maya jong kijing yat jongi ngilakut kene kedan arbenta tingilakut menta kesengi in sapteng biang pat sakawai pat ka topik jong kene catechism series ha kata yo kapanuan taradu kata kapor yang saya kendu biang pat ha kan ka video ru kin sodon ki link sepang gitu ki jing jing thiet ju ki tiar ki bakoi pila ban thiet hang tu dia sam yakini ki jing patai ki barit na kan ka channel sekitu ki bamju khamyo jing patai ki bayo jing patai berbor ya samlam ya kitu kanang ba ki bom tip kinyo jing tip ti kene ru kede ka we na ki kam isnei mensim ki bang ngila ban le ki bang yo jing kai kene ru na ka catechism of the Catholic Church to try un kerku yapi we amen.